Ka jingkhlaiñ bor jong kine ki phareng jia ïa u la dei i leh pyrshah. Ïoh ka duk ka dam noh syndon ka ïit ka hima, kam dei ban khie ka thma ka wait, donkam shuwa ka thma ka ktien. Lada phi khlaiñ kano kano ruh, hynrei khlem ka jabieng phin ym lah ban jop. Te mynta ngi ïohi shai ba ka thma jong u Duwan Sing Syiem ka dei ka thma jabieng, kam dei ka thma ka wait. Ba ka jingstad jong u Duwan Sing ka pyntehsong ka jaitbynriew jong ngi. Khublei ïa phi baroh ki paralok ba ju peit ïa kane ka channel jong ngi, ma nga nga dei Rilinda Mani bad ha ka one on one interview mynta ka sngi nga don bad i Bah BV Rymmai. I dei i secretary jong ka Hima Sohra bad ka jingwan jong nga shane hi ka dei namar ba ki plie ïa u maw kyrteng na ka bynta kane ka surok kaba na ka liang ka sorkar ruh dang shen ka la dep ai ka jingithuh kane ka surok nangne napoh Mawkdok shaduh sha Sohra ba kin ai ha ka kyrteng jong u Syiem u Duwan Sing Syiem, u Syiem u barim jong ka Hima Sohra. Te khyndiat ba ngin tip halor une u Syiem ngin ïakren bad ine i secretary jong kane ka Hima. Khublei Bah. Khublei, khublei kong ïa phi ruh. Phi lah ban ïathuh ïa ngi ha u snem aïu u long Syiem une u Syiem Duwan Sing Syiem? Ngam lah ban ong ha u snem aïu u la sdang ban long Syiem. Hynrei nga tip tang ïa ka snem kaba ma u u la khlad na kane ka pyrthei. Bad kata ka dei ha u October jong ka snem 1830. Ïa ka jingkylli jong phi ngan ïathuh kumno ka Hima Sohra ka sdang. Namar ka Hima Sohra ka sdang katkum na ka history ba ngi pule na ki riewtymmen bad kumjuh na ka kot jong i Rangbah Homiwell Lyngdoh ba la khlad noh. Ka pyni ba ka Hima Sohra hi ka mih na ka Hima Shillong. Ha kaba u Syiem Buhsing, uta u Syiem ba nyngkong ki khot u Syiem u Basan Lyngdoh, u la mih noh bad u Basan Swer na Hima Shillong ryngkat bad ki 12 shnong ban seng la ka jong ka hima pat de. Lyngkot lyngkot ngan ïathuh ba une u Buhsing, buhai shnong hangtai ha Lumthli, ha Ryngkew Traw, thaiñ 12 shnong. Nangta u la seng ïa ka Hima Sohra da u pynheh pynïar sha bad da kaba pynïasoh bad ka 16 shnong bad kiwei kiwei ki shnong mo. Bad hapoh ka jinglong Syiem jong u, u la lah ban seng, ban saiñ ban thiah, ban seng ïa 12 kur, ban seng ïa ka Hima Sohra. Te hynrei hadien hadien ba la long ka Hima Sohra, ka don beit pat ka jingïapait hapdeng shi kur hi. Na ka ïing u Syiem Buhsing hi, kata ka mut u Syiem Borsing, ba dei u Syiem Rangbah, bad u Syiem Molsing, uba dei u Syiem Khynnah. Ha ka jingïaleh pra ma ki, ka pait ka Hima Sohra. U Borsing Syiem bad hynñiew ngut ki myntri ryngkat bad ka sad ka syndon jong u, ki mih na Hima Sohra ban leit buhai shnong pat ha Mawsmai. Buhai hima ha Mawsmai, ba la tip ïa ka kum ka Hima Sohra. Dei tad hadien ba la wan long Syiem u Syiem Duwan Sing, kine ki hynñiew kur kein, ka jingnang jong u ban tai ban thiah ïa ka nia ka jutang, ka pynlong ïa ki hynñiew kur ban wan long lang kawei ban biang pat 12 kur. Bad ban long pat ban phoh ban seng thymmai pat ka Hima Sohra. Te kumba ka long mynta lada ngi kdew sha i Paiem Duwan Sing, ka don ka jingshah kynnoh kaba ha ki por jong ka sorkar phareng ba im treh ban ïaleh pyrshah, hynrei i kwah ban ïalang paralok kum kita ki jait jingkynnoh ki mih. Te phi lah ban batai khyndiat halor kane? Ka dei ka jingkylli kaba sngewtynnat, kaba khnang ba ki paidbah kin shai ïa kaei ka jingmut jingpyrkhat kaba don ha ka seng pyrkhat jong u Syiem Duwan Sing. Wei, ka long ba haba la khie ka thma, donkam shuwa ka thma ka ktien em. Katkum ka history ba nga lah ban lum, haba ki Syiem Khasi, khamtam u Syiem Nongkhlaw, u la ïawer u Syiem Duwan Sing ban ïaleh thma pyrshah ïa ka sorkar phareng ha kato ka por ïa u David Scott. Hynrei u Duwan Sing ka ju long ka rukom jong ki Syiem Sohra ban khan ban kñia ban pyrkhat shuwa. Shaei kan ïalam? Ma kan tip ïa ka liem ïa ka lup. Khlem da tip ïa ka liem ka lup, ym lah re ban rah wait. Te hadien ba u la khan u la shad kumta, u la mih na la ka jong ka hima, u leit sha Dhaka, u leit sha Delhi ruh ban twad jingmut. Ka jingkhlaiñ bor jong kine ki phareng jia ïa u la dei i leh pyrshah. Ïoh ka duk ka dam noh syndon ka ïit ka hima, ïoh ka duk ka dam noh syndon ka jaitbynriew. Hap tu at jingmut. Lada phi i ban ïaleh pyrshah ïa uno uno phi hap tynjuh bor shuwa. Hap pyrshang shuwa ka bor nga don kaba katno. Namar ba kumba ong ka ktien phareng mo, every action there is equal opposite reaction. Shisien phi leh pyrshah ka mut hap da tip ïa shuwa ka bor. Lada ka to maw ba nga kawang ïoh u kham khlaiñ da ka jong kiwei pat de. Shisien kan buh. Phi na kata ka daw haba la wan na poh na Delhi bad na Dhaka u lum ka dorbar paidbah ha Sohra. U batai kein. Ngi ong namar ba u bakhor jong u Duwan Singh, jong u David Scott, kat u lum, ki sipai kiba la plat than ïa ka bor. Kaba mut lada ngi leh pyrshah, u ong tang ngin ïohi tang ki jingjot jingpra suda. Tang ki jingjot jingpra suda. Kumno ban saiñdur ban saiñ myntiah pat de ba kam dei ban khie ka thma ka wait, donkam shuwa ka thma ka ktien. Haba la wan ka thma ka ktien hapdeng u Duwan Singh bad David Scott, ka wan kein kata ka jingsngewthuh jingmut ba u Duwan Singh Syiem un ym ïaleh pyrshah ïa ka sorkar ïa u David Scott, u David Scott un ym ïaleh pyrshah ïa ka Hima Sohra. Bad ha ka agreement hi jong u Duwan Singh Syiem phin shem ba ka long balance, ka long ïaryngkat. Ha kaba ka sorkar phareng kam lah ban thombor ïa ka Hima Sohra, bad Hima Sohra ruh kan burom markylliang kein. Na kata ka daw phi ïohi ha kiwei kiwei ki hima Khasi, haba ka sorkar phareng ka donkam ka jaka ka thombor beit, ka knieh beit da ka bor. Kan pan ban thied pisa phi mai ka knieh, ka long ha kata ka rukom. Hynrei u Duwan Singh ka pan ban thied u mai, ban da khor u kam lah. Kam banse pat ban ïoh ïa ka jaka ha Saitsohpen na u Syiem Sohra, hap ïa peiñ ïa ka jaka kaba don ha Company Kon jong ka Sla Sylhet District, kaba ngi tip mynta kum u Majai Bholukan. Kata ka dei jingstad jong u, ka jingïohi jngai jong u ïa ka khyndew ka shyiap ba ka long kaba kordor. U da ong ruh ki kyntien ba ka khyndew, ba ka jaitbynriew khlem khyndew shyiap ka dei kaba ïap. Bad ïa kane ngi sakhi mynta ruh. Khyndiat shuh shuh ngan shai, ban shai balei ki briew ki kren shaphang u Duwan Singh uba kumne uba kumtai mo, hynrei ka jingshisha ka long ba lada nga u kpa nga ïeit ki khun, lada ngan leit jingleit sha kano kano ka jaka ka bym shngaiñ, nga hap ban phikir em hi lade? Hap ban phikir. Shu buh ha lynti syngkien ngi kynduh ïa u khla, kynduh ka dngiem, kine kita. Nga hap pyrkhat em, ngan ïakhun pyrshah, ngan peit da ka lynti ka ban lait ïa lade ne, khnang ba kan ym ktah. Lada nga ïap nga ktah em ki khun kti. Mynta lada ïap u Duwan Singh ka ktah ne em ki Hima Sohra? Lada u pynshlur ïa ki khun ki hajar ban thom na ka bor ka lynti ka bym shah, ka long lehnoh ei. Ngi dei ban pyndonkam ka bor jabieng. Kum ban shu ong noh, lada phi khlaiñ kano kano ruh, hynrei khlem ka jabieng phin ym lah ban jop. Te mynta ngi ïohi shai ba ka thma jong u Duwan Singh Syiem ka dei ka thma jabieng, kam dei ka thma ka wait. Dei na kata ka daw ka Hima Sohra ka ïohi jngai ïa ka rukom pyrkhat jong une u Syiem, haduh ba mynta ka shim ïa u kum u Syiem uba khraw jong ka Hima Sohra. Lyngba ka jingïateh kular jong u Duwan Singh bad David Scott, ka wanrah ka jingïadei lok. Haba wanrah ka jingïadei lok, ka sorkar phareng ka wan shong ban sah hangne Sohra. Bad lyngba ïa kane ka agreement ka la pynlong ïa ki missionaries ba kin wan napoh ri sepngi ban wan shong ban sah. Bad kumba ngi tip hi ba kane ka dak thoh dak pule jong ngi mynta ruh ka dei tang lyngba jong u Thomas Jones. U Thomas Jones lymda la wan ka agreement bad Duwan Singh Syiem, nai un lait ban wan. Kumba nga ong, hale lada ym don kane ka agreement, lada kam don ka jingpynbeit u Syiem Duwan Singh bad David Scott, hale kat ban da wan u Thomas Jones hangne, lane kat ban da jop ki phareng ban synshar ïa ngi, hale u Duwan Singh, u Thomas Jones la khlad. Ngi lah ban mudui sa kano snem ka shim por ban kha ïa ka dak Khasi. Bad nga nud ban ong ba ka jingstad jong u Duwan Singh ka pynteh song ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka pynteh song. Lada um kha ïa ka dak Khasi lyngba jong u Thomas Jones, lyngba kane ka lynti ba ïalam u Duwan Singh Syiem. Namar kumba ngi tip ba shuwa jong u Thomas Jones ruh ïa ki dak Khasi la sdang ban hikai da ki dak Bengali, ka ktien Khasi. Kumba ngi tip. Namar balei ki dak Bengali ba ka Sohra ka don khap bad ka Shyllot. Hynrei shu buh mynta lada sa ki Khasi jong ngi ba shong sha Bhoi ki sdang ban thoh Khasi da ka ktien Assamese, mano pat ba lah ban teh song ïa ka jaitbynriew jong ngi te? Hynrei kumba ka long mynta, ka ktien ba kren u Duwan Singh ka la long ka ktien pdeng jong jaitbynriew Khasi jong ngi baroh kawei. Bad ka thymmei ktien jong u Duwan Singh Syiem ka kylla long ka thymmei jong ka thoh ka pule ha ka ri Khasi jong Jaiñtia jong ngi baroh kawei. Kata ka dei jingmyntoi ha kawei pat ka bynta, ha kaba ïadei bad kane ka agreement jong u Duwan Singh Syiem. Kumba ngi ju ong, mynta ka la dei ka por ba ngin bud dien ïa u Duwan Singh. Ka dei ka thma jabieng. U Duwan Singh lehse lada u ngeit ïa ki nongpynshoi nongpynshad, me utai pynïap la ka pynïap, me utai mait la ka mait. Namar u dei u mynder ri, namar u dei u nongwei nongar. Kata kam shah te ka lynti, ka hok Blei kam shah te. Ka ha ka niam u Khasi. Bad khamtam u Syiem Sohra ba bat ïa ka niam ka rukom. Khlem ka thma ka ktien kan ym khie ka thma ka wait. Bad mynta ha ka jingkren bad u David Scott, lada kam biang ka jingïakren ka khie ka thma ka wait. Hynrei haba biang ka jingïakren ka dei tang ka thma ka ktien kaba lah pat de ban pynmyndon, ban wanrah pynban ka jingsuk hapoh ka ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Bad kine ki hima Khasi kiba ïasoh bad ka sorkar phareng, nga don kawei pa kawei ka agreement jong ki. La phi ong hima Nongkhlaw, hima Mylliem, hima Kharim, hima Nongbusohphoh ter ter, ki don agreement kumno ki ïateh. Bad ki jingïateh jong ki ka pher haduh katta katta, ka sting haduh katta katta haba ïa compare bad ka agreement ba ïateh u Duwan Singh Syiem. Bad dei tang namar ba ki bud kane sienjam jong u Duwan Singh Syiem, kine ki jinglong syiem jong ki haduh mynta. Hynrei kito ki hima ki bym bud kane sienjam Duwan Singh Syiem, ka long hima jong ki ka kut noh. Ïa ki hima ym tip shuh. Na kata ka daw ka jingneh kine ki hima Khasi jong ngi hangne hapoh ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, kumban shu ong, dei namar kane ka agreement jong Duwan Singh Syiem. Ka nuksa ngan ai kum ka Jaiñtiapur. Namar kito kim wan lyngba kane ka agreement, kim bud kane sienjam jong u Syiem Duwan Singh. Ki ju ïohsngew Syiem Jaiñtiapur shuh mynta? Kim ïohsngew shuh em? Ngi dei ban sngewnguh na kata ka daw ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ban sngewnguh u Duwan Singh Syiem namar u pynneh pynsah ïa ka long syiem long pyrshah, ka long it long hima. Kaba khatduh ïa ka jingkylli ka long na ka liang ka hima ban pynsah nam bad ban leh burom ïa u Paiem Duwan Singh, kaei kaei kaba ki shu leh man ka 30 tarik u Risaw? Man la ka 30 tarik u Risaw ngi pynlong kum kynja function lane ki jingleh burom. Ngi pynlong ka kum kynja marathon. Ngi pynlong ki jingïa kano kano ka katkum ki jingkotbor ki hima kan. Ki jingïarwai, ki jingïashad, ki jingpyni, ki sap tynrai bad kumta ter ter kan. Ki jingthoh essay shaphang u Duwan Singh ïa ki khynnah skul bad kumta ter ter ngi leh ïa kata. Khnang ba ngin bsuh ha ki jingmut jingpyrkhat jong kine ki khynnah kiba dang long ki jingmut jingpyrkhat ba kan rung ha ki ïa kane ka mynsiem ïeit ri u Duwan Singh Syiem, ïa kane ka jingkhraw jabieng, jingkhraw pyrkhat jong u. Namar u Duwan Singh kumba ka long mynta u dei uwei na ki statesman lane u khraw pyrkhat ba triem ha ba ngi la shitom ban shem ha ka juk kaba mynta. Tang kita ki ktien nga sngew ba ka burom kaba khraw ngi dei ban ai ïa u Syiem Duwan Singh. Khublei shibun Bah Rymmai halor kine ki jingpynshai jong phi. Bad na ka liang jong nga hi nga ai khublei ïa i secretary jong ka hima iba la pynshai halor jong u Paiem Duwan Singh. Dang ïai peit bad ïai kyrshan ïa kane ka channel jong ngi, khublei shibun.